Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Sitting MLA juga mau thar Rashan konstituensi. Ubadairu Menteri Kesorkar Jelau ba H Brolding Nong Siet, ulah kentai ke jingkeno ba ulah penan kam baklai ke skim corona. Bat ulah kentai ru ya ke jingkeno ba ulah bamsap. Ya kani ba brol la penpau hapa keren. Bat kilat pasai kubur hadian ba ulah dep bentap kerteng. Bat banyak kon biang yak election na mau thar Rashan konstituensi naga tiket juga United Democratic Party hakawat ke balai minta ke kinti. Kani ka jingkeno kum kitu ki RTI ba wei na kirurong ba jong ka party SSP ula keno ba kata ka jingle bamsap na ka liang jonga MLA bat kum juru ngasumun ong ba na ka liang jonga MLA ya kitu ki skim baro nga la ai ban peniai lane ban sei ya kanu ka bisa ha kani ka NGO bat rangkat ka self help group bat hakane ka jing sei ka jong ki ha ka jing sek ka jonga kam don kanu ka jing bakla lene kata ka jing mesap bat kiru kila la ban submit ia ka UC leng ba ki singkin shore ba biang ba ki bru paro ki bas la yo sei ya ka tu bisa bat baro kila yo pediang lut kam don kanu ka jing bamsap habang alap bat sek ia kane ka NGO ka barang aibor ba kin sei ya kane ka bisa habe debat ke skim yu covid ka Sorkar hi kala ai yangi san kolak kabade kamde ka ba ai kerpang kade hi kane ka skim SRWP skim te kala ai san kolak nga nakaliang junga UMLE namar ki polisi trekam junga ki don lakajong mo lada nga ai lut ru ya une khabro san kolak ngala ban ai te henrei ngi ya don lang bat UMDC ulat hit arp sanlak mangaru ngalat hit arp sanlak nga siap ia kani kepisaru arp sanlak ba ngan penpoi sya kituki beneficiaries habro kisinong ia kani arp sanlak bat ngalaju ong ya kisodar keleng ru lada don kita kebayap kan kumahakan kapor immediately pentip yang UMLA ngan penpoi ia ukau ha kita ki long ying long sem kiba kim yo bam bagi yap tangan nrei kumbayo I pade ki ne ki baduk kujungi hapo konsusi bon pa ki seng kuwe ru kliarap ban ngi I ba ki to baduk le kila sabandi yo khawru namar kila yo bon palat